Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka office jong u Superintendent of Police West Jaintia Hills ka la pynlong ïa ka jingïalang pynsngewthuh paidbah ban ïakhun pyrshah ïa u drok. Ïa kane ka jingpynsngewthuh paidbah la pynlong ha 17 tarik Jylliew 2023 ha Ïew Thymme Ladthadlaboh, Jowai. La pynlong ïa kane ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Mihmyntdu Community Social Welfare Association, kaba pynïaid ïa ka project bad ka Meghalaya AIDS Control Society, kaba la tip kum ka Targeted Intervention ne ban ïit bniah ïa ki briew kiba don ha ka jingma kum kiba kyrni ha u drok bad kiba shongkha kulmar, kiba tip kum ki IDU bad FSW, kiba lah ban bit ïa ka jingpang HIV. Wa i lai lang u. Peit da miat ne kat dang man kata ka por ko dang biang. Kita da ong i initial stage. Initial stage to ka por ko em kam ba u rap i o u khon ne u bia u payu yong phi. Lada ye phi u rap ha kitu ki por ki dang initial stage, nga u guarantee phi utu ko na em ka jingkylla ka yong o. Te lada der por te kam te wat ong ki kam ka graph, chibet up, chibet down, chibet up, chibet down. Te nga i ngo ïa u Blai wa nga kat kitu ki snem da dih da bam le lang ïa u kylla, wa to wei le ïa u kylla to ka jingsupport to wan ko na ka family ka yong nga hi, na ka kurim ka yong nga. Te wan ka le na ki lok ki yong nga, kamjooh na ka society as a whole. U e ka message ka yong nga ini wa sñiaw ba kat wa ye lam ye phi ham te ba wei ham dih ye drugs. Keep the door close to drugs. Thank you. Yong phi kiwa da dih yong new drugs, sñiaw bha e kani ka khubor ïa ki lane ka message ïa ki wa wan hapoh office yong i pyrchang lane wan ïoh ïoh phi lane ïoh pynsakhiat phi da ki khmat ki yong phi wa uni dawai ka wan kreh kam u nei bynta wa u dih ki ïoh leit ki u kyrmi ha kani ka drugs. U drugs tang shisien, tang shisien mynta ka la long enough ban shah teh, ban shah khum. Namar kata kumba i la batai i Ma Syngkon mynne, say no to drugs. Phi ki khynnah samla samhoi khamtam kiba dang shah pynbieit, wat ju treh tang ban mad shisien, namar shisien ka la long enough ïa phi ban long addict. Te namar kata nga ai khublei i Ma Syngkon ba i la ai ka jing, ba i la share ïa kata ka jingshem jong i, ïa ka jingim ka jong i. Ïa i Kong Challam ba na poh Maxwa i ba la batai ïa phi kumno ba phi lah ban leh, ban leit sha ka office ka jong ki ba phin ïoh ka jingïarap khnang ba phin lait na kane ka jingshah teh kynjri ha u drugs.